Kaya kajing ya per pada copyright claim but copyright strike. Tengin ya pe ya kena ke video. Te ko play pi perlok kino kerjaan jangan nak kapor sa kapor besat pe ke video jonga hakan ke channel. Hakan ke video ngan batai ya pi sapang kaya kajing ya per hapadeng ka copyright claim but ka copyright strike. Tapi pun sen ngisat bakla ya kini arteli nai. Te ka copyright claim nginya keren suai ka copyright claim. Ka copyright claim kamot ba subo ladangi copy ya kijing ruai ki jong kiwai. Subo company bahe kum jong T-series mo jing ruai hindi T-series jong ke tips lane Sony Entertainment kitu bar khoi ladangi copy ya kijing ruai jong ki lane wat ya kijing ruai na ki company berit beriane jong noro te ngisat yo copyright claim. Ka copyright claim kamot ladangi cover ladangi penon kam ya katu kajing ruai jong ki ne ke music jong ki kamut ba katu ka company lene ki try jong kitu kijing ruai ne ke music kin claim haba claim kamut ba nginum yo ai ka pisa ka kamai kaji bar khoi ka bangi kamai na katu ka video kan le sha katu ka company lene sakit try jong katu kajing ruai lene ka music Telada ikendo kiba bahaman sim kila ban ai pi san persen 4% kia sam ya ka kamai jong katu ke video. Hari la dei kendo pat kiba khapnap kiba kumta mo kiba mkwa ban ya share te kamot pinum yo katu la pio dagi million views maknaro pinum kamai bar khoi ka kamai ka ji jong pi kan le sha katu ka company lane sha utrai ne katrai jong katu ka jingruai lane ka music. Tengah try plus moto ka ka copyright claim. Ka copyright claim kalong ba itu kitrai kila ban claim ya ka kamai ka jong pi kila ban ot ya ka kamai ka jong pi. Tan ba ka don ka risky hang nero la bon parat ka copyright claim kala ban demonetize no ya ka channel jong pi. Demonetize kamot ba wala ka channel kala at monetize kamot ba la advertise ke channel jong pi lawan advertisement mo ke YouTube kala pediang ya pi ba pinlong utau YouTube partner program mo kabamot ba ke channel jong pi haman video jong pi pila la ban enable ya monetization ban ka advertisement namar claim monetize kamot ngin la ban kamai ru em naka YouTube te kai ka copyright strike ba ko copyright strike darang iyo kawai telese ngidang long kavid ka channel jongi tenre kadon ka punishment khandiat lese sitayo artayo ne khat saus ni ne sibenai kumtu banginum la ban upload video show dala yo strike tenre la iyo lightly ki copyright strike kabumot kajing trace tom jongi ha ka YouTube la dai da million subscriber maknaro kalong le no namar ba ka YouTube kan sa delete no lada ngim file ki ong kata ka counter notification mo te ka counter notification pade pihak file lada pisong thu ba katu ka copyright strike kadai shisha ne lada pisong thu ba katu ka copyright kadai ka fake lene ka be shoot thok ki breu ka ba mot kila phila ban pa ya ka counter notification syaka YouTube team. Adalah pisang tu pat ba kaya ka copyright strike kadai shisha ba pila copy ke jong kiwai ne penon kam ya ka video jong kiwai ka jingruai jong kiwai kata kamot pinam la ban lai lom da kitu kibreu he kinwang ya ka strike lane pi kontak ya utu try ne ka try jong ka tu jingruai lane ka music ba pinwang na ka strike pi haban pan ma arti arjat lane ula ban pan fine na pi kumtak kumtakin sawang ka strike naka channel jong pi nga try pila asmo to kata ka ka copyright claim bat ka copyright strike tenak ta daw nga sa ong ki perlok jenga ba habangi syakri ka YouTube ni persang ban penmi bidaki video jong la jong hima khnang ba
kan mon rak kan no jing ya channel hatian habut namar ba ladangi kopi ke jong kiwei ngi tre ke jong kiwei kemut kam ton jing mot ngi tre sitom makana kat no nio subscriber daki po hajar daki lak daki million makna andala wan kineki e bar kwat kan long sak e na dong shadong te tangkum tahi kuble shibun ngin sai kan do bar kuwe video telar kisong tenat ya kineki jing tip ki banga ai happy sa share lam like lam but sa subscribe lam kuble shibun kuble shahjar